Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Halor ka jingïashrut jong ki Khasi Pnar bad ki jaitbynriew Karbi ha Lapangap, u Bah Dengdoh Tdong u ong ba baroh kane ka dei na ka daw jong ka sorkar khleh jaktung lane ka sorkar khleh khawlang. U Bah Dengdoh Tdong u la ong ba ha ka MDC election ba la dep, ki paidbah ki la shai bha, hynrei ha ki thaiñ Jaintia bad ha ki thaiñ Jowai ki dang leh ïa ka style rim da kaba thaw unit bad shah pynbiej ha ki leader jong ki party ha shnong ha thaw. Haba kumne yn leh kumno kein, ong u Bah Dengdoh Tdong. Katba ngi ki paidbah ngim pat lah ban pynkylla ïa ka sorkar ha kane ka jylla, ngin ym tip ïa ki kam bari bad ïa ki kam sop sop. U Bah Dengdoh Tdong u la kyntu ïa ki paidbah ba ki dei ban jied beit tang ïa kawei ka party, khnang ban khlieh ïa ki jingshah ktah ha ki jaka khappud bad khnang ba ka jylla Meghalaya kan don ïa ka jingkylla. Te mynta lada ngi kren shaphang kaei kaba la jia biang ha Lapangap mo. Ha Lapangap ruh ka long kumta. Mynta nang shiphang nang phone iwei i bah, balei phim kren shaphang ka Lapangap? Ngan ong ïa phi, kan myntoi aïu ïa nga ba ngan nang pynsngew kumjuh shi kumjuh. Ngim jied ïa kawei ka party, ngi jied 10 tylli ki party. Ynda la thaw sorkar, ka National Party hi ka dei ka sorkar, sorkar ba heh. Kane kawei ka party, ka Hills Party, ka jop ar ngut, ita i jop iwei, itu i jop iwei. Baroh khoit hini kitu ki khwan myntoi bad kiba jop na ki Hills Party, da kaba pynbiej ki paidbah, ka party riewlum, ka party riewlum. La jop ki leit snoh beit sha kato ka National Party ban ïoh thaw sorkar. Ynda la kut ki election i baroh khoit, mih ki kynrum kynram, mih ki huri hura. Namar balei? Ba ngi ai bor ïa ka sorkar kaba khleh khawlang, kaba khleh jaktung, na kata ka daw kam myntoi ba ngin dang kren. Namar balei? Ka bor ka shong ha ngi u paidbah. Hynrei ha ngi u paidbah pat ka long beit tang ha ka por ba ngi dei ban jied. Balei ba kane ka jylla Meghalaya jong ngi kam ju jied tang ïa kawei ka party? Lada phi jied ïa ka National Party ruh jied tang ïa kawei, lada phi jied ïa ka Hills Party ruh jied beit tang kawei. Bad hangta hi phi sa lah ban kynnoh ba kane ka sorkar ka leh ïa ka bym dei. Hynrei balei ba phim ju jied ïa kawei ka party, phi jied saw san tylli ki party? Na kane ka daw ngan ong ïa phi, ka jingeh ka buh ïa ngi hi. Bad une u jalebi hi ka jylla jong ngi. Namar ba haduh mynta hi balei ba tang ka party VPP hi ngan ong ïa phi ba kim ju buh leader mo, kim ju buh leader election. Lane thaw unit kumto kylleng kylleng mo. Hynrei haduh mynta hi ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi ki nang phohsniew sah, namar ba ki kmen beit ïa itu i thaw unit ba kwah pawnam, ai nam, ai burom ïa ki leader ha shnong ha thaw mo. Ai nam ai burom ïa kitu ki leader ha shnong ha thaw kiba nang ban pynbiej ki paidbah. Lada dei i rangbah shnong ne, lada dei ita i contract ne, lada dei i nonghikai ne, iba ïaid sop sop to. Da la dei ka jingshah ktah ïa ka ïap ka im jong ba bun balang pat, kitei ki leader por election ki jah kyndong. Namar balei? Kim dei re ma ki ba leit shong assembly. Ba shong assembly hi u dei uto u briew uba ki pynbiej ki paidbah ban ïoh shong uto u riewkhwan myntoi pat hapoh assembly. Sto. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ba kane ka jingkren halor jong ka Lapangap hi, ngan ong ynda la kut ka election hi ka mut la leh da. Protest ruh protest kumto, tang ba ka state government ne ka leh kum bym patiaw ïa i. Namar balei? Ka dei ka sorkar khleh khawlang. Phim lah ban kdew kti ïa ito, phim lah ban kdew kti ito, phim lah ban kdew kti ito. Bad ka jingkdew kti mynta ngi kynnoh ïa ka sorkar. Tang ba ha ka sorkar pat de ki don haduh saw san tylli ki party ban thaw sorkar. Te kumno ngin kynnoh ïa ka sorkar? Namar ka dei ka jingïadon bynta lang baroh khoit kita ki party ba don ban thaw sorkar. Te balei phi kdew kti tang ïa ka sorkar? Ka sorkar phin kynnoh tang ka NPP? Em. Phi kynnoh tang ïa ka UDP? Em. Phi kynnoh tang ïa ka KHNAM? Em. Phi kynnoh tang ïa ka BJP? Em. Hynrei haba ka dei ka sorkar khleh khawlang te phin kynnoh ïano? Ha? Lada dei beit tang kawei ka party, hangta kein ka ïa bang bha ban kdew kti ruh. Hynrei kane ka sorkar khleh khawlang te haba phi ïa bieit hi te, nong kumno kein? Ai, teng teng long ha ka jylla Meghalaya ïa nga, bunsien ki lah ban kynnoh ïa nga u doh lap lane uba kren beiñ ïa ka jaitbynriew lane phi lah ban kynthoh lai laiphew jait. Tang ba kaei kaba nga hikai phi ki paidbah ne, ym pat ju don nongïalam hi uba hikai kumba hikai ma nga, ba phin dup ïoh jingmut, ba phin stad, ba phin shemphang. Namar nga kren ïa phi da ka ktien la jong, bad nga hikai ïa phi kiei kiei kiba ngi dei ban ïoh jingmut, bad ngin long kiba stad bad kiba shalak. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, da dei ba ngi jied tang kawei ka party. Mynta kane ka election mo. Kane ka election ba la dep, nga ïohi ba ki paidbah jong ka jylla hi ki long kiba shai bha. Tang ba ngan ong ïa phi, ha ki thaiñ Jaintia, ki thaiñ Jowai pat, ki leh ïa kato ka style rim. Ki leh ïa kato ka style rim mo. Da kaba thaw unit shah pynbieit hi ïa kito ki leader ha shnong ha thaw. Te leh kumno kein? Leh kumno pat? Lada dei ba ka District Council ruh kumba long ka District Council hapoh Jaintia Hills ruh ka long kumto, ka la ibang bha ka game. Mynta ka kynti kein, te ka mut phi lah hi ruh ban ong beit ba kam don kata ka making mo. Hynrei mynta shatai da kawei, shane da kawei, hangtai da kawei, te ïano phin kynnoh? Ka jingmaking te ka don beit. Ka jingleh sop sop narit narit ka don beit. Haleh ïoh ba kim shim jingkitkhlieh, ïoh ki la dep die kito ki jaka, phin tip shaei phi? Namar ba shisien bym don ha ka bor hi, katba ngi ki paidbah hi ngim pat jied ban pynkylla ïa ka sorkar ha kane ka jylla, ka mut ngin ym tip ïa ki kam bari bari, ki kam sop sop. Na kata ka daw lada ngi da jied beit tang kawei ka party, ha kata ka por hi kin sa khlieh ki baroh khoit ïa kine ki jingshah ktah jong ki khappud ha ki border baroh khoit em, phin sa tip ba ki la die ne, dei ba ki shu ïa die tuh ne, dei ba ki don kti ne, dei ba kim don kti ruh, ngin sa tip hangta kein ka answer. Te mynta ka jingkynnoh ka mut ka shu long beit tang ha ka haw haw. Haw haw, namar ba ka bor ka iktiar hi ha ka synshar paidbah ka dei ha ngi u paidbah. Hynrei ngi u paidbah, uba ïa shah party shato ruh don, uba shah party shato ruh don, uba shah party shato ruh don. Ngi kito kiba shong ha ka shuki ynda ki la jop, kito ki lyngngai phohsniew, aram se leit enjoy shabar jong ka state, leit thied jaka puta shabar jong ka state, leit thiah hotel, leit night club shabar jong ka jylla. Hynrei ngi paidbah pat ba ïa shah party, ïa dait ïa nia para paidbah hangto, hynrei ha kaba kut ngan ong ïa phi, shu kut hi ka jingïania para paidbah, khamtam social media mo. Uba support shang bhalang ruh to, uba support balang ruh to, uba support party ruh to, uba support dustur ruh to, uba support hima ruh to. Phi, nga ngan ong ïa phi kam myntoi. Ka synshar paidbah hi, ngan ong ïa phi ka dei ban ïaid salonsar beit ba ngi ki paidbah hi ngi dei, ngi donkam ïa ka jingsngewthuh ban jied lane ban rai lang kum ki paidbah jong ka jylla hi, ba ngin pynskhem ïa ka nongrim ïa ka jylla hi, kaba kongsan hi ka dei ka sorkar jylla. Hynrei katba ngi ngim pat sngewthuh, ngi nang shah pynbieit ïa kine ki party, kine ki party kiba la rim bha lei lei, ngan ong ïa phi. Naduh por sorkar Congress ruh don kiba ong, oh, por sorkar Congress ruh ba thaw sorkar Congress, nga ong ha ka por sorkar Congress ruh don ka sorkar khleh khawlang. Namar la ïakhleh jaktung to bad ki Hills Party. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, ym don jingkylla ïa jylla Meghalaya lada ngi ngi nang phohsniew sah kumne. Lada ngi ki paidbah jong ka jylla Meghalaya hi, naduh khapsor nongkyndong, ka mut ngi jied beit tang kawei ka party, ngin peit beit tang kawei ka party ban ailad ba kan thaw sorkar ha ka jylla jong ngi, tang kata hi ka jingkylla kan sa don. Kan don beit. 100% kan don. Bad lada ngi ngi la ai bor shuh buh, lada ka dei ïa ka VPP, ngi la ai bor ïa ka 5 snem, lada kam leh ei ei, te ka mut next ha ka 5 snem hadien ka mut shu ong beit bye bye. Nai kren shuh. Lada ngi start haduh katta, ka mut kine ki nongïalam jong ngi ruh kan sa pynlong ïa ki ba kin kylla jingmut. Lym kumta hi, hynrei kam myntoi re. Kam myntoi ba ngin dang ïakren.